Ha ka 4 tarik mynta u bnai, ki seng bhalang da ka jingbitar ki la thang tyngshop ïa ki arngut ki MLA ka HSPDP, khlem pyrkhat shuh kaei kaban jia hadien, ki ïa kynhoi ki ïa risa. Down, down, ong phi Bah Shakliar. Down, down, Bah Matthew ma, Bah Matthew, Methodist. Ha kajuh ka por, shuwa ban thang ïa kine ki tyngshop, ngi kren da kaba shai na ka sur jong u paidbah Bri Hynñiewtrep. Ko ki UDP kiba dang don mynta, kiba dang skhem. Ko ki PDF kiba phi dang skhem mynta. Ko ki VPP phi dang skhem ha ka lama regional ba la wan support da ka TMC bad ka ICC bad ka INC. Sngewbha ma phi ruh long khlaiñ bad long unite. Namar ngim kwah ba nalor jong kine ki ar tylli tyngshop kin sa wan pat sa kiwei pat ki tyngshop ha kine ki sngi shuwa. Atrai la eng lut na dong na dong. Dem noh khnang ba ka jaitbynriew kan im lyngba ma phi ki regional party ki ban sa form ïa kane ka sorkar kaba thymmai. Ai kyntien na ka liang jong ngi, ngi ai khublei iwei pa iwei dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskup kiba la wan naduh na ki constituency bapher bapher, na ki shnong bapher bapher. Te tang kawei shuwa ban update hapoh ki WhatsApp, ngi na ka liang jong ki nongïalam ngin sa pyntip kano ka tarik, o kano ka kynta ngin sa leit hapoh ka ïing jong kine ki arngut ki nongmihkhmat lane ki MLA napoh Mawthadraishan, napoh Mawshynrut. Ki sngewbha ka meeting ha kane ka por ka la wan. Khublei, khublei shibun. Tang shi sngi hadien ka UDP kaba don 11 ngut ki MLA bad ka PDF kaba don tang arngut ki MLA ki la phah ïa ka shithi sha u Conrad Sangma ban ai ka jingkyrshan ïa ka NPP ban thaw ïa ka sorkar ba thymmai hangne ha Meghalaya, ha kaba yn bam smai ha ka 7 tarik ha ïing u Lat jong ka jylla. Katto ki seng bhalang ki la thang pynrem ïa ki arngut ki MLA ka HSPDP. Kumno pat mynta kin leh ïa ki MLA ka UDP bad ka PDF. Ki seng bhalang kim dei ban isih tang ïa kawei ka party ka HSPDP. Hynrei ki la dei ban thom na phanglien ïa ka UDP bad ka PDF kumba ki la kam ba ki dei ki khlawait jong ka ri.